ka senior si society kablong kaway nakikunhon samla kabapo la kabalang ka pediang sngau bha ya pi baro syagani ka jing syakri ka bekerpang ka bangitip ya ka kum ka Good Friday ka sngi tho ding ka babha na ka mentai kita ki banget bat ki pediang bau Jisu ude utrai ni pediang sngau bha ya pi kinong syarai ki beit ki jongi nado i pastor ki teman besan ki rangba abalang ki longpa ki longkmi ki samla lem bat ki hep ki beret haka kerteng kabat hyang tam kabaran bor tam bat ka kerteng kabam ju syajab ka jong trai bat unong penem jungi uji sukres ngimla kan depan pau ya gijing sngongu yo blai bla pli sesisin ya kabakum kanikalan bangin yo ya kaban kenmau ban rakhe ya kanikas ngi kabakerpang ka Good Friday jong news nam arajar arpuai ngidon ya kejinget kabaskam bau blai unisnai ya kaban yalam ya kanikajing syakri kejongi nado kabasdang jongka kat hadu bangin sayok ban penwai no yaka pada syua ya kabangin sayok ban yaj ya ki bentang ki ba per ki ba dai ba kani jing syakri ha kani ka janmet ka ba menta ngini let lang show blai ha ka jing duai au blai ba ukpa ujongi ubahap neng sachisin kum ka society ngiwan ya ka ban paulang ha khmat jam ko pa ling ba khun ba ye ujong ma uji sukres kan rat ba bha ka buram ka jingero bat ki jingo ngiai syam ko pa namar ki kam ki ba bha ki ba krau ya ki ba ma malale ya la jong society batru ko kanran na ka menta jongi ko kanrat ba bha ngila ban long kum ne kum ngilong ko pa dei namar ka jing it ka jome ko kanrat ba bha dei namar ka jing is ka jome ko pa bat dei namar ka jing ai ka jome ko pa yo khun jome Jisu ka pelong yangi kumni kemengilong mentah kapelong yangi bangila ban don hakani ka yeng ke jama ya ka ban yaro ban penan buram ya ka kerteng ka ba em bat ka ba shisha ka jama bat kenrat baba ngida duai bat ngida kerpat ko trai namar habangi don hakani ka yeng ke jama ngida kwa ya ke jing don ke jama ngida kwa ya ke jalam ke jama ngida kwa ba men sema ba ko jama un yo ban khilai lut hakani ka jing syakri jongi lingba jong ni ka janmet ka bamata syamti ko pa ya ki benta baro IT bat ni syani ak jalam ka jama nabakini baro ngipan haka kerteng ka jong Jisu amen ngin peteng ya ka jing syakri ka jong yo blai da ka jing ruai ka ban riu pun riu nak batmai bat nyo puar nak bakamrem riu pun riu nak batmai bat nyo puar nak berem bakamrem pada din belakut jangan ni jing ruai ngas ngobha ban kerpat e master johanan walang bin ngobha ya ka ban rap ya ka ban penpuli ya ka tin ka jong blai bat ban bukti ho blai ha ka jing duai jing i u Jisu trai yang hading pna syirkai ban sya ban sius pa kamen sim jonga om don bala ban ong kumtu bro sau telikit khot ringkat bat ka chorus ka jingruai ka ban riu pun riu nak batmai bat nyo puar nak ba khamrem Jing it Jisu trayanga hading puna shirkei bansha bansius baka mensim jonga om don balaban Jing i jong u bam la ban ong jing i
Baula pong pansniat siya Baju nom nim ngala Om don balaban om Jing i trong u bam la ban om Jing i uji sutrayanga Om don balaban om Jing suk bayo nala utray Bauyasa hakmat ublay Kahok kasnam bakor blashlay Om don balaban om Jing i trong u bam la ban om Jing i trong u bam la ban om Jing i uji sutrayanga Om don balaban om Jing ko menyo haba ujan Jing suk bala Jing ting baban Jing kermens kan daulawan Om don balaban om Jing i trong u bam la ban om Jing i trong u bam la ban om Jing i uji sutrayanga Om don balaban om Shwa begin lik lang jing doi khon jung blai man pen puli kat to kat ni na kaktian jung blai ya ki bangila ban sham na ka kitab jung Isaya kal nong ka basan phulai ka khot ka balai hadok bakhandai buat kumjo na ka sithi ka banikong jung Petrus kal nong ka baar ka khot ka baar huar hadok arsau tien ki ba ong kumne ulalong bala iben buat bala kentaj de ki brio Ubreu ki jing sonsi buat betip ya ka kuslai buat kum uba ki breu ki jubur re ila ka khmat na u la iben ya u tingim shim la nyau ya u chisha u la ba ya ki jing kuslai jongi buat lakit ki jing sonsi jongi penban ngi la nyau ya u bala penmong bala sho do blai buat bala penjenjar Henry la penmong ya unie namar ki jing rengkang jongi la penluat ya u namar ki jing la bam hong jongi ka jing Pensitam ka jing sluk jongi kala long halo jong u bat da ki jing jingam slam jong u la pen khia ngi barok kum kilang brat ngi la sakma
ngila phai na we shalakalanti teu trai ula bo hala jong u ya ka jing bam hok jongi bara la ban ben ye u ban ula pendrit ila die wat shim la ang la ka sentur kum ikhon lang brat balayalam sa ka jing penyap mat kum kalang brat ka basap jar hakmat kinongot snyo jongka sisa shim ang la ka sentur da ka ban ben bat ka jing bisa la sim no ye u ti sa phang ka jing im jong u ei bala perkhat bala ot no ye u nakari ba em namar ka ringkang upat lang jonga ngala sho ye u bat kila pen long ya ka jing tap jong u lambat ki bamman lambat u baru spa ru ka jing yap jong u la shim la le jubor lemni shim la don kabut phan ha ka sintur jong u shim la le pop lemne shim la sham ya ka ba arsap ha ka sintur jong u uba habala kran ben ye u ju kran ben kalyang ubala sha stom habau sha stom ju berngam henry ulaju it hau ta ba bishar hau ubadala de hi ulaba no iki pop jongi hakamat jong halor kata ka dieng ba habala yap no shakita ki pop nginyo em shaka hau ubada ka jingjingam slam jong lapen khia epi doblen ker khu ya pulina khtian jong tingni le lang khamat jong ble ka jing toy au ble kupa jong ba habneng nyangu ime try nam ta jo kanika lat me la plengi winyo ban yeseng lang kumne ban rakhie ya kanika kasni ka ba try jisu ula sha yap lor kading phana ban ba ki pop ki jongi baro ki brio kanika perthai try bagin yo ban em ban yo ka jing pelat ki pop ki jongi winyo ban let sabeneng try nyangu ime bamela ai kanika lat hangi kum ki brio bagin yo try ban nget ho try jisu ban shanya hu ban ai lot hip hop ki jongi hu try watla shim la day ban kit hip hop ki jongi ila dia ula long bom hang handai ula ba hip hop jongi bat ula la sa la pnai una ta jongi try isne to yarap ni bingin la ban kan mau kan ni bingin la try ban hen ko ka bingin la ban ban snow yak ban kit kya try ban ya kan banginum ken sing kan ga jingkit jo hip hop ki jongi try namar ka long ka jingkit ka bakhya sha ni wan shame ban kerpa try sne to yarap ni ka man ga snir bingin la try ban ya kum ki ba nget bat ki ba la sat khot hip hop try banginum poi bang shiki jingle ki ba bomman ki jingle bom hong try yarap ni wepi we begin em ki jing em ki ba dei dor bat kamon ga jome ni mon shame ban kerpa try nam ta I wepi we dikhat jong ka society isne to kerkhu try ki jing em ki jong ni wepi we ha ki jing ya lenti ki jong ni bangin nang la ban san ha jing bat kumjo ru bangin la try ban long ga jing kerkhu ki we pat ki brio ru ni kerpat mamen don dekat bat kitu ki ba ya lingba jing ya jing stom ki ba hab ni kendo ha ke jing em jong ki isne to don dekat mame try mentep khamba ki jing le jong ki don dekat bat kitu ki badan hapeng ki exam bat ki laki jong ki jing le ki jing pule isne to kerkhu ki ru bikin la ban le ba ki exam jong ki bikin long ki ba job try andala dab ni kerpat men kerkhu try kawai kalong yang kersan ka balang men darikat bat ki try jing kendo ki jong ki man ka sni try bat ken la ru ban long ka jing kerkhu ki we pat ki brio ka emlang salang isne to darikat ba kan ka jing seng jong i ma jong ni ka por try kerkhu kawai ka benta bingin yo ban pendam kan long kat bakum ka man ka jong me bat kum jo ru isne to darikat kerpang bat usakri jong me ban sam ka khobor ka khten ka jong me kajing pun krek kalong jong try henry ka kubor kalong na me kerpat men don kat try but kawai ka ktien go min on bakan dalong sha kajing khui ni lang baro limba jong ni ka por isne don kat ni we basa jong ni ka por yalam ni try but tuma ki pop kiring kang jong ni bi sosi mero mi pan kini khteng jong jisu amen. Blay kerku ya kajing penpuli ya ketien ke jong blay bat ngidon ya kajing it ke baskam bau blay usngo usngap adu sha skor
ya kajing kerpan lingba jong kajing duai ya kabakum kani kapon ngasngo ban khot ya wan di saka marwen bain ringkat bat ki parlok ki jong i bain ai ya kajing ruai kabakerpang ke jong ki pada din bal mai iladap ban ai ya kajing ruai ngasngo ban kerpan ya we na kirang ba balang jong i imasta ar pingrum bin sngo ya ban pen kentang ya kajing aingu ya kabangi ngelayo ban no mene aswa ya kabangin rung syakani ka jaka ka bekentang ban syakri yau blai Jing ya bu try ka long ka kerteng chong ka jing rai. She sin men way u try Jesu u lawan sha Ban ki priu ki la
Gibril blajot blarem Damar ditang hagating na yakajing subin siyam Jisu ba ichong i hasurok kalbari upar bat klibat kejar uur bat ulempat Amdan ba isen ay ya uhun chong ublay usyahang tamar way namar pagka birthday usyahang tamar way namar pagka birthday Nakabinta buram ublay aman in pandai magijing duai kokpa jungi uba beneng i aingu ime nak menta kan kasngi kabukraw bakantang ka jongme habangi kung ki khun ki jongme ngi kan mau ye kasngi ya ka jing syayap ka jongme halor ka ding phna nagam ta ban pen em ngi kibriu ki bapop kibriu ki barem para blebi nisngangu ime Sasisen pat lemba jongan ka janmet pala ingi kat ni mengindon na ka yeng ka bakantang ka jongme man syakri man pen kraw ya ka karteng ka jongme bar ban kan mau ru ya ka jingyap ka jongme halor ka ding phna nyai ngu ri me ablai mlakar khu ka jingim ka jongi me ai ngi ka jingkoi ka jingkhya ka mila ka banya banyeng ban trai ban kata bakum ju ru ban syakri ya me lemba kita ke jingkar khu ke jong me ablai ila ru banon ra ini ke jing ai sha ka kam ke jong me bagi da duai ke jing snai ke jong me ablai ya ka me men kar khu hangno baga senior si society ke don ban panan kam ke ida duai baga ti ke jong me ablai bi kan kar khu ye ki bagi long iba man roi kar hai kar khu ru ya ka wei pa ka wei ka ti abla no Cika kam jong me, lemba jong ni kapor ngadu wai lebi age, men long lem lan kat belo jong syakri jong me, ya ba me melawan lam hakan ni balang jongi hang ni, man sam ya ka kubor naga ketien ke jong me, kerkhui lo jong syakri, kersyan bori lo jong syakri, bagi benta baro ya ka baun bet lemba naga ketien ke jong me, kena long kabor, bat kajing mentoy, na menta jongi baro. Ibadan wan syashkor ya ka ketin ke jome berkuru ia kini kapor bergajing syakri barak badang sa da buti ablai bi age jing don kat bagajing alam ke jome nyai ke borom bagajing usame ka karteng ke jong jisu ngadwai amen Kajing sya iben, kajing sya sitom, bat kajing yam kajong trai jisu, kala penem ya kepertai. Kabalong kajing ruai, ya kabaki samla, cakap balang, kala pen sengau hapadeng jongi, lingba joni kapor kabamenta. Play unyo ban kerku kerpang, naka menta iwan di saka marwen ringkat bat ki parlok.
ya kanika jingruai ka bekerpang ya ka bapipila ai hapedeng jongi ublei unang ai ya pi kabor bapinang la ban plai u hakipor baro jong ka jingem ka jong pi ya kanika sap ka talen ya ka bau blei ai kerpang na ka benta jong pi ngilapoi syakawi pat ka benta jong ka jing syakri ka jong yo blei ling bajon ka por kata kalong mungkin sayos ngo ya ka kubor ka ketin ka jong blei ngidon hapedeng jongi yai teman besan KBL Maulong ibelong i teman besan jong ka balang mulai teman besan kum ke society ngidap da ka jingkeman ka bakraw habang yo i yapi ya ka jing don ringkat bat jong pi bat ngi lingba jong ka ni ka janmiet ka pamenta ngidas ngo kemenru ya ka jing penko ngo ka jong pi ya ka jing bu bet bu renti jong ikum ka society ya ka bapipin ai ya ka ketin ka jong blai hapedeng jongi lingba jong ka ni ka por ka jing duai jongi teman besan kalong bau blai undan ringkat bat pi bat ka kubor ka blong ka ketin ka jong blai ya ka bapipin ai hapedeng jongi kan yo jaka haka jingmot jing perkat haki do nut bat ki mensim ki jongi bat ru penginang lakban syakri u bat banit reishit hem nak benda ke kam ke jong u tiashwa ya ka bai teman besan insa ai ya ka kubor ka ketin ke jong blai hapdeng jongi nginiarwai ya ka jingrwai ka balais pa arpu ar nak batmai bat lais pa arpo nak berem lai ar nak batmai bat lai ar not nak bekamrem pada din belakut jong kani ka jingrwai teman besan din sa syem ya la ka benta jingyam kan ompen im lakish lay umat ngausi kamla be jing ting beri kamla kipop bansai li jingyam kan ompen im kumtu boro sau teligit kon ringkat per ke chorus ka jingruai ka balais pa arpuar bat lai ar non naga bekamre Jing yap kan pen im laki shlei mat snow si gamba beting ting kari gam laki popan sat ni jing yap kan pen im jisu yap na mar jonga Jing berkat bas ngurtam kim lash na ben simba jing trekan pen jisu yap na marjonga ula shah lord digna apan pen yaga Jing up kan pen im ngalong ubarem baklon klem jing ai ngam lakon lada shu up ngalatlon jing up kan pen im jisu yap na marjong
ningkong nga ai kublei i presiden jong ka senior si society berapliang subha ong ai kublei pi kidkhot jong ka society pi baro senrang samla senrang kenthei don kiri rongba ru ki don lah kan kapur ai kublei pastor be dishkur nga ke jing don kat bat phi ka long ke jing singan ai kublei timen masan ki laban don ke kapur kublei unker khu lang ni baro ngapan ma kala bandon ke jing thut nin tai ngadon ke jing jerho baro siteo la pun presiden rei aingu blei ba kini si minen ngal khamla kerendang ilok jongal im dakhlan hi keju hi yo boyong khli jerho rei blei sim le eno ngayo ban yo ke jing syakri la lut ke ni ka singi bro singi la ke jong ke balang bat mentar kat bat phi kum ka society bat haswaba ngin spoi syaka ni ka kubur ka bangin sam ka ni kapor kum mangajule ngakwa ngin yerwai ka wi jing wai haka rukom kum ka jing duai ka jing ruai ka sis pa lai pupra ban wat ya ka tin jong he a try ya ram yang abanda shem you Jesus unong pen im babham ulong ublay badon pol ban shnaya ki jing pang la crow kapom ka jong na ban pendu kon una ka Good Friday nyong larangi kelas kasih kemut kasih thok ding ka babha lesi bun ki bomtim khamtam ki hep ki baren balai ngi ong kasih thok ding ka babha balai ngim ong kasih thok ding ka basniu namara kini kasngi utrai no prim jungi Jesus Christ usha ayam halor kading phna ila leben ong kading singi ka basniu reng sei thu ipi sabatai khindiat balai ngi ong kading kasngi ka babha badai kading kasngi ka balong kasngi jong ka jing job thiau ka jong trai no prim jungi Jesus Christ ya ka pom bat ya ka perthai ngimpat poi ka singi Esther ngisa poi la singi ngisa rakhe ha ka ban pen pau snai ta ka jing job ka jing u nrei Jesus Christ ula dep job na du na lor ka ding pna ha Calvary ula dep job lupa na ta ka dau la ong ka singi Good Friday ka singi ka babha ublai wat yo kun beriu na du ka baslang kun beriu la hap no ka pop ka per eden habau Adam bakim kilele pom ningkong ublay lawan manwat Adam wongko Adam hang no midon meron hey hadin bu Adam bakim gilas dang menri kamkut tangata ublay na du nak per eden yai wat yau briu kilat kilenti ki bu ublay uwan ra lani wa ya kun meriu nakapateng syak pateng kita baro kem simla ban pin urlong ya kaplan ke jong blai ba kata kalau ban pen empat yo beriu namar
hadin bo adam baki em kile pom ka bainong juga pom ka bamaki kile kalong ka jingyap pom jukun kasni jong kata ka pop ka bakile kalong ka jingyap pom jukut kila dai ban lek sha kata ka jingyap pom jukut ukun ban riu baro kentup yang ai pi na ta kada ublei uyai persiang ban wan ikilat kelenti nrei ubriu kumju si kumju la thang yak sodom gomora la pen slei hakapor jong noa nrei ka pom kam du jan kani kayai ki sei ki ngaken mau por pendu jaj ya kasit naga ying ka bangasna ying ngak sipom kami simi ngathang sitang habak du jaj sendon ngatep sedaka mulu hadu san 10 kilo ka alut ka mulu bangatep hak itu jaka bami telong jong kasit naga kapop kalong kumta kami simi kat hadu ba mdon syu kala kanu ka option pat mdon kanu kalat ka ba ublei ulaban pen im yu kun berriu last option kadai do kun jong uhi Jesus Christ na do kaba ublei uthau ya ka perthei ubriu ki don lang kini lai ha we ublei pa ublei kun but ublei muslim bukut na takadau hakapor ka basna hakapor ka bathau yo ubriu ublei wong tu ngin thau wong tu ngin ya thau mong ngan thau yo ubriu wong tu ngin thau ka mut ki don lai person hakapor ublei pa ublei kun but ublei muslim bukut nang ta hakapor ka pa yo Jesus Christ ka pertheiru ya lau jong kun ban syayam Jesus Christ udon lang hakata ka dorbar blei ka baar bau blei urai ban pha noi dalau jong kun ban lei ban pen em ya ka perthei kan sedon sa ka dorbar blei ka balai ya kata ka dorbar blei ngidang ye am kum ki banget bar kata ka dei ka sni jing bisyar hakabau blei pa blei kun blei musim kut kin don lang ban bisyar yau kun riu ki bayam ba ki baim tiki parlok nyong kakut Friday kadai namar bo blei uyaiwan bat lingba kata ka dorbar blei ka baar ula pha ula a kata ka authority how Jesus Christ bo len bat syak perthei ban long briu ban yarap ikun briu bat kham tam e ka bakut kalong bun syayap halo kading pna nak mataban penim ikun briu Jesus Christ udan nadu pasdang na do perbesnai kaplan ngamudur udon lang wi bat wi kaplan kaban long kumlu ya kabakut jong kajing im kajing u hang ni sla perthei ulai bon kut ha kajing yap lada kade yang ban pha syakanu nu mission syakanu nu kakam ladang lai rupa ba kabakut kade bangan yam nganum lai bat nganget kan lokum tai pi pila dap tip te ka pha kanu ka balang la ni ka pha ka slong ka tha pi phin le ya kanu kam bat re ka bakut kan di ka jingyap lai ilpa phinum tre re Jesus Christ ula dabi ilpa ne rupa sedang re usim ya kata ka benta ka rul ban pen im kun ben riu ban uwan em hak slap thei kum ubriu mo kan mau uwan long briu ban hadu ka per get semni hak tu per get semni hadin wo yalam yaki kat tu ni ngut ki senran ban lek ban duai wong syong hang ni ula lek kham sesua kindiat ban uduai hang tu wi ya katai ka srengi jog jingyam kalajan katai ka jingyap ka bula dep tip rupa na sedang katai ulai kani kalawan bat hang tu karung kata ka jinglong kumubriu bat na namar baka rung ka jinglong kumubriu hu namar wan long briu wong aku pa lada kadon kala tepel ai bakan lait no kani ka kuri ka tang nga wat sha ulai bakan sim kani ka kuri ngamnur ban fis ban pek ya katai ka pom siren jan baka ban slo hakamet ka jonga halo kading phna kumubriu wi kata ka jingyap kalong ka penting pensir nrei ka basutnat kalong ba upen kut pan uang nrei om ya kamon ka jonga ban le nrei kan le kamon ka jong me bat upen dep halo kading phna ki ke baro ka jingknya ka bakut ka batlem halo kading phna bat nak takadau hakik kawai ni ki nyau tuli ki kentien ki khatlu
ki bau Jesus Kristus ukran wong la pendem ngasi wong lengkot ngasi ai lengkot la pendem kumbau blai wat yo kun beriu na do nak per eden wat halu halor kading pna yo kun beriu bo online nak kata kasni jong kapom online nak kata jingyam ni ken mau la rangi ekran ya ka jinget jong gani kaniam khatrai kaniam khasi bangi ong haka tu ka pohor jong ka sat tijuk haka pohor baka pop kampat yo banrung kidap dak jing suk sudah kasten syahar ka suk kamdan ka tu ka tim ka peniam nrai hadin bau briu la le pop hadin bau briu la hap no ka pom kad kut no ka jingking ksiar hau sok per beneng kad kut ka jingking ksiar ubri usa temblong hang ni slap thai nyau trep khanda ki don sejrong nyau don apo hatabian ni slap thai umla shu ban kiu ban ni kiu biang na te jingking ksiar ban ni syam ublai umla shu usia rumah hang ni slap thai bat hang ni wat ikilat kilti ban ni syam pat ublai wat utha kilat kilti bat usai ulembaj ulembiang wei tau lembaj lembiang ki bubun kimtim usempa usemsong bat utha udai usiar uban long urang yarkan uban le ya sa khmat jong blai nak benta ban yo sa sisin pat ya ka jingsuk ka bu bri la du no kata dei ka sot tijuk ubri menta udan hakat kulijuk ka juk jong ka jing sniu umla sola sha shu kala sensyar ka tu ka tim ka tieng ka seir kwa bani syem biang ublai dan lat thau kilat kelti nri mla dau siar buni sa nak takadau ki knya ki pelong kajing sa kajing kran lingba jung siar pi hakawei kajinget hakiwei pat kajinget udai ubriu bawat ublai nrai ka pasutanat bak kabasong i kalombah kajinget kajongi ki kestan dei ublei ubawat ubriu nadu kasengi benkong ko Adam hai madon bat wiaiwat hadu ulum kalbari yakasnam kajong juskes banwat yang abadi pi ban pen impat yau kun meriu lada kapop jong Adam lada kajing bakla jong Adam kalong kadau jong kajing yap jong kun meriu selapertai kajing kenya kabro juskes halo kading pna kalong kajing pen im yu kun meriu hak selapertai ketu kekentien kabang laong mene lah pendep kekentien kaba ujis kres ukren kom ka wei ni kentien ki khat do e halor kading khna hak kekentien Greek ki ong tetelestai kabamut lah pendep hak kabajanai bat kabapura kabamdon syu kanu kabasateng komta habau jisu wong la pendem kadika ktin jong kajing job kata ro kadika dau bangi ong ka Good Friday habau ong la pendem kam dei ka ktin jong kajing syarem kam sim ong I am finished nei wong it is finished la wong I am finished kam ngala syarem nei wong it is finished la pendem ya ka kam baro ka bala penset hanga la pendem ya ka mission ka bala penset yanga la da krenda ka wei ka ktin ha ka ktin nong wei kyong mission accomplished kisipai haba kilai benele ikanurung thma la ai ya kata ka mission haki bakin pendem bakin hiat thma ya kanurung ka kanhun sipai jo kinong sun ba la bakila dep kyong mission accomplished hakawei na kijinge sa jong ki laingut ki pastor ki evangelist kamun ong wei ong kasngi ka babha tam ma kijing em jonga kadi ka Christmas nga shim nga consider ka Christmas kum kasngi ka ba crowd tam wei ong kasngi ka ba crowd tam kadi ka Easter nama kadi ka jing job pat ka jing yam wei par ong kasngi ka ba crowd tam kadi ka Good Friday pat borok laingut ki hap ban pau ka igadaw pat unia balai ngano mikran ni kitu ki arngut unia balai habu ong kasngi ka ba crowd tam hakajing im ga jonga ka de Good Friday wong nganum la syu ban kret lan nur ya ka Good Friday tang bau yap jisu nak betak perthei dei hakani ka ju ikasngi ba uparlok jonga ubangai it ha hakpon girangi tri sipai uyam nak beta jonga
nak ta dah ngam jula ban klet hakawei nak jing let ma pring ka second world war dik sipai english le let ma ya sipai jong ke japan kila syak hang kedong kini sipai japan kila don saudong kilum kila syak hang kedong mla syu bakin yo ban la kalat ban pet balong ha jing persyang ban pet usakut utawei ulah sakut uri parma kisiat la dei alai kuli ni kiti ni terpeng nak kejat ulayap ler hang ta wong kat tu lakut ulayap ler nomor umdan syuk kalat ban pet ki parlok kimla syuk ban yarap yu le hadien kat tu kat ni minit le sing ngilap nong ukendit udon hajrong ke airplane habaulah keli habau kendit beriu wong kumlung apoi pat hang ni haka helikopter jong sipai english yo kila persyang ki thu baki la persyang ban yarap da ka baki wan ban penhiar da kita lai ba un yo asdin nrai umla syu nomor la syasiat uhiar uwe te yo hau telai jong ka helikopter te kat budang te la kani ka helikopter ka ya ta ski ha kata ka por sipai japan kila poi bat ka hapan pet no helikopter usai ni perlok ubayra ban te ban pelaj yu bat ha kata ka por kisiat uyap angta ha jaka ka ba udei ban yam uni evangelist na ta da wong nganum la suban klet lanulu ya ka good friday ka dei ka si ka ba perlok jonga uyap nak ta jonga ulah substitute na ka benta ka jing im ka jonga bat uji skresu halo ka ding phna uyap ban substitute na ka benta jonga jongki bat halo ka ding phna u la pertai tu kitin la pendem habau jisu ong ite kitin kidon ki batharai ba kilong kitin jo ka jing syarem ko mula o mene la banong ka de kitin jo ka jing syarem rei kilong si belong clear ba la pet na ka bible ong la pendem sim ong ngala syarem ka de kitin jong ka jing job ka de kitin jong ka jing kemen hadim mula pendem ya ka baro la da pile kinulung ka kam ka ba ka ba pidan kam de kita yo ki benai ban pendep kidan ki ba thesis to dissertation ha ki jing puli ki jong ki ba don kam ya ka por ka ba bun pha bat phi hap ban trei sitom mid step ban thia tang khniat kan ta hadin ba piladem phi da sohun ba piladem ndei tang kata phi so kham sohun su ba ka jing trei jong phi kalong ka ba janai bat phi tikena ban yo ya ka jing job hang ni Jesus Christ udah sohun hadu kata ba ka jing trei jong u kalong ka ba janai kalong ka ba paka nak ta da uong la pendem kak tin jong ka jing kimen kini sipai ki juk khmi lenti halo ka ding phna na ki tu ki ba sha sana phna la ne na ki tu ki ba de ban sha sdin phasi ki ai kalat ban kren khat lu bat ki juk khmi lenti na ki ban yo tai ki tin ki ba sniu sudah namar ba ki babun ha ka jingkut lat ki pen mi ki tin si ten sang sudah namar ki stu bala yam kren kat bomon kren pathar kat bomon rei no Jesus Christ ki mi nyau tuli ki tin ki ba thiang bat kani kalong ka wei na ki tin la pendep ki ei ki bu Jesus Christ upendep halo ka dipna ngini pej lengkot kat bala ki dan santeli ki pon u Jisu ula shemil di kom unong pom ulah simil di kum unong pop halor kading phna ulah kit ya ka pop jong khun beriu kum unong pop ban pendep ya ka plan ka jong blai uji skris ulong uba khut ban uba krem pop rei ulah hap ban sim lani ban kup ya ka tai ka pop jong khun beriu siren jan ha ka met ka jong u nak benta ban imi u kading pau ta ka dur ka bi isir kai ka dur ka ba ingiu namar halol ka ding phna ka pop jung khun meri baro la tawa la penkit hakamet ke jung u namar tangginong pop patrim bat basir kai tam laju pen saja da ka basa sya sa na phna yau Jesus Christ la khen kum we na kita ki nong kam baman ki basir kai ki arngut kita ka halol ka ding phna ki tu sya sa na phna lang bu Jisu ki tu gila dai ban yo wei wong na pen ki wong ngi la dai ban yo ya ka ei ka bangile
Bat udah kerpat ru utrai. Wong tu kan mai nga nama pai paradise. Kila dei ban hok ya ka hok bakili ben yo namar ki kam sniu bakile. Nrai Jesus ukremle kanu kanu ka kam ka basniu. Ba wat hakajing bisharu upilan. Kani ka lok jong pilan hakajing po sniu ka jong ka wan upilan ka ong wat don kti wat don benta hakani ka snam ka bolui jong uni ubriu bohok. Wat don benta namar ngala syak sibun ki ke jing po sniu menta nak benta jong u yo jing po sniu ka jing ipau ka khlem yo thia kai sat por simit namar kai I ba ulong uba khut ubam don kanulo ka jing bit tingit bat wong bat ka ong yo jong tengah yo pilan wat don benta hakaslam bolului mreu pilan udan artli ki bo umla ban rai umla ban ai karai ka bakut ha ka ju pol wong ngam don menta ba kesnam jung ni shem mile pi ka bomon la pe Matius April nong ter na du khot san pho ter cheneng pin lap kita ki benta hin rei na lok ta thet kti ko ka dak banga ngam don menta siong thet kti na kanu kam rei syabun IT syupai ba bansa na pna udah sempat bun sin bun tri yo Jesus Christ kamut nak ban pelat LD nak perthai sim ko ngu 100% ya kalok ka jung ula don menta hakaba ya don menta nak Islam ka bolului nak met ka bolului jong uni la tho ka at korin ka dekhot ka bas kalong ka basan dekhot at huai namar yauta bom sim latip ya ka pom la pelong pom nak benta jongi khnang bon pelong yengi ka hok ublei hau khnang ban pelong ka hok ublei hau bangin yo ka hok hikmat jong blei ngin lap ru Markus khatsan arpupra la tho kumni kum ta la pendem ya kata ka jing tho ka boong la nyau yo u lembat kinong kam beman lembat kinong palan ban sim ya ka benta jong nong pom bat kham tam le ban sya ka jing sya yap ka basir khai kalong sisya kepada e than Jesus Christ ulah khuslai bat pang ka donut bau I bu hab le kata nak ta kata ka jing sa jung u pet get semni u hab ban mi ka sep kum ka snam u ya sa nrem don bakasyan yu wang ap yang a kasyan yang a ya kitu kisnran nrem don bakasyan yu ulai pet sien ki othia ulai pet ka ba asin ki othia ulai pet ka ba lai sin ki othia kani kalong ka dak bala ba pen pau ya ka dur jong kun benriu kadak ka ba pen pau ka dur ka jongi kisnran ki jong Jesus teng yo othia haki ki jong ka perthei Jesus Christ ya sa na mata jongi ringi yo othia lengai don wele te bola wan ban dis don de yak per get semini Jesus Christ hak per get semni wi yak ta ka jik cherkhei jong ka pop namar ba on pen kit hu wong atrai to aba kani ka khuri ka ba thang kan lai no nanga la ka long ka mon ka jong me ula le chlo ka pa ban khot ban duai hu abau la le chashwa khandial ula dem de pelum ban ula duai do ong ko pa jonga la don la to ai bakani ka khuri kan yo lai no nanga pinban om ko mga mon mga hinray tang ko mamimon Jesus Christ halo kading pna ula pendem ya ka kam jong kajing sat lani kajing simply ya ka pom kajong ukhun menriu ka baar pat halo kading pna Jesus Christ upendem sai ka we pa ka kam bat kata kadi kajing penksan salvation but ka justification yang ai pi kajing penkesan pan yang ai pi hakmat jong blei pi kidon kinong penkesan haki an hak judicial nak bentau nung ka moman kidon lesi kinong esan ki plidar ki ban ai kajing esan nak benta ban pen I bau ni breu long innocent ban pen I dan besai bau ni breu long guilty de hok ban siap saja kum ta hang ni ru Jesus Christ ya sa nak bata jonga yang ki hakmat jong blei upen kesan ba ngi la yo lan na kata kasni jong ka pop da ka jingyap ka jong
Kani kadai kata kajing eat kabaya rengkan bat kajing IT sacrifice. Jesus Christ uwan ban syak yam ban sacrifice ialah kajong kajing im tang nak bentaban pen im yau khun ban riu. Namar ka bainong jong ka pom kalong kajing yam kum ta baro ngadai ban poi sya kajing yap bom jukun. Rom lai arkulai. Da kajing syak yap jong Jesus Christ la pendu la pendam la yu right no ya katai keseni jong ka pom kebalong kajing yap bom jukun. Commission jong Jesus Christ kam kut tang hakabaya day bat kajing pen im ya kamet. Hoi upen kia upen im ya kibayap upen ya berko pen pek malak mulai kham tam ban pen im ya kamet sim seal of salvation kajing pen im pat ya kamet sim ka justification hakmat jong blai ula pendep ya ka kam jong kajing pen im bat kajing ka kam jong kajing pen kesan sya kajing im bom jukun. Kawai ke kemi ke belayap no nak kajing plo ding kajing thok hana bal khamrim hadin bah kila yarap kipat ba nak ta kajing plo jong keding kel hap kini kiding jong kasat hakamet ke jongka kam simpet namar kam ilon la chuban pet la ka pet marwe le sekalat ne hadin kila kli kamet ke jongka kilap hapo jong ka idon iklung ibadang ren ibadang leki benai bat kapen imi tai kelung yaldi kayam kila kli kala ingkong gamet rei kio ban pen imi tai kelung kata kalong kom kajing yap kajong Jesus Christ ukrup yang aja pi da kajing yap yaldi da kajing syak yap yaldi ukrup yang aja pi bangin lan na kata kesni jong kapom kabalong kajing yap bom jukun ngilai ben yap kajing yap ka basirkai rei la pelaj ingi dau Jesus Christ kajing ruai kabak prap huwei nak kot ruai kabang si ruai hading pna long kaburom yang haduk mensim nga kan siam jing suk jai bat jing kemen de halo kading pna Jesus Christ ukrup yang ba de pi nyang ta kabalai kakam kabalai ku Jesus Christ upendep halo kading pna Jesus Christ ula pendep hakabastiu ya kador bat karam jong kapop redemption kajing siu ya karam kasya kabau khun beri baro udi ben siu namar kapom kajing siu karam kasya kabau mla su ben siu bat karam bat kata kador jong kata kapom kador jong kata karam kabau khun beri udi ben siu kadai kabala ben siu tang dak snam ka jong Jesus Christ kadai kabarem dor hadu kata ta badak snam ka jong Jesus Christ ka snam ka bakhut ka snam ka batelem kamdai kaslam ka pathok bria hi ha kajing kenya ju kinu gunu kajing kenya ki ju kenya dau blang ubakhut ubashirong ubashidur bomdon kajing thorong bomdon gunu kajing pang kajing plu makamet kajing Jesus Christ lu da kaslam ka bakhut bomdon gunu kadak kajing thok bria kamet kajing la sat khut ini la siu ya kata karam ka bukhun beri ude ben siu ublay bomon bakaway ka menstim kan jotno nai babaro ngin yo ya ka jing im bom jukun komta ublay dau Jesus Christ hi ula siu no ya baro karam ka bau de ben siu paid in full halo kading pna lada pi le kitu dukan kisedon gini dukan kibasti kiba asya ngi di sya office ngi ash ngi di sya umtu sa siu siblai hadit siblai bat hadir ngi siu ngi sya tho hang tu atrangi la siu pisang ngi san ngi tho paid in full edon ki bom tho ru tambah kila san kamu la siu lut kamdan syu kanu ka basa Jesus Christ ru ulah tho halor keding pna seal dak seal paid in full la siu lut kamdan syu kanu ka badangsa wei briu wong ngayo ia kajing yarap no parlok ubasiu karam kajunga kabangamla syu bansiu bosa simsya kani karam kanang he snang he unong ai dukan wong melai bansiu no kajing bam ga masyu bat melai bansiu no lan mem siu ngan lek snong ngan lek sya kinok sen snong namar ngala ai kapor bon sin mem siu bat uni le si umla bansiu la syu thu khana kat balap ki parlok kumta
ha kau ik sngi pat kempoi perkat abu lek ya kan bat pan ma balong ai pol biang inga sakhan dia tayo tao trai kwan wong em ka ram ka ju phira dep siu lut wong kum no kum tang kham pat siu em la dep wan siu lut la don wan man hirap pen siu na ka benta jung phi kalong ha ka takar kom ya ka jing kemen lo min er kan Hadien walek ban ai ka jing songu yo ta wai rap siu season siu piet in full wong pet kan ni la tho piet in full kam dan su no wasa kila la lut ujis kwe salo ka ding na ula de piet in full nak ta jonga jongki karam ka banga ngari ban siu dan kam siu shu udan wei no yalap kat udang ya wan yalap nak wei ke ceka kat udang ya halenti ulap ya wei khna Badan hapo jong karu ke jong u ye ki kat tu anteli kisim uwan riam sim na shaklau kat tu anteli kisim ki na karu jong u le si line sau tu lim tip wa mele you have you new ye kini kisim mele you mera kini kisim uni khna wong em nga riam mi kini kisim poi hi ngai le ka ye ki ngate di kiksai ngate ngaplat kai ki her situmi ki her siknat ding tang ba ke mio ban pen ngabat ngai kusai ngatan biang iki kumla syai ngalek kai biang hadin migila sedang tulot namar bakimba mi namar bakimba mi kemio jingba mi ka baki jubam kila nang tulot hadin kata ula that ben lek kai dak la tulot wong dak la tulot nang la that ben lek kai nga IT kemio jung imei dan kemio jung imei ka bam bat nyat chipang alut usut tanak tarkom Ulek kaya ke jing ke jonga jong pi. Kidon ki ba empoi berkat. Kiong ngam ngi dang ni padai ki dang pop ki biskai. Ni pad damat bun sin. Kakiat lang teng iman. Dan le belas tang keta ni drugs lu. Ngi pad adai ki drugs addicts. Ngi dang la. Ngi pad adai kita ki nong le kam sni ho slong ka thau kadang itu ngi kum ki briu ki babha. Wala hari ngi le ki kam sni. Ulek kai bomman hak tarkom ndai ken mau kan poi kapor ka bulat hat melek kai un kem nyat ban un penkut ya ka jingim kidon ki bamla syuban mi sendon namar ba ulate marau iki bat ka bakut ka di ka jingyam nga ikordit ya kitu ki drugs addicts gidon alai ngut ki mangalik ben ai counseling aying joki ki bela kerni drugs bat don beri bahaying la jong Haduk kan lu kecing ikordit. Namar ba kila kuat banlat mulai syu. Tang kecing don kam kapisaro. Kabaki don kam ro. Ngakelika na way counselor. Si ai counseling ki drugs addicts. Wong kabaki duna kat san spa si sngi ki don kam. Tena nyo la dam don kam don jam setang katu. Bat sedang suana ying bentuk ro. Uni kena uset ikini kistem. Hadim rat hat le kai. Wai mam bam kamiau setan ro un le ka ingi kat bauman kan poi kapor kabon kem son trat un peniap sonon ingi mlat mi shu na ki jing set ki jing u uni ubriu wong ai heb kat no bakhen do ra dang sim no nga $1 men ai tao khna ula khen ula nyu le si bom pat da dei ula he pat nang ba jing khen ula nyu sim pria ki $1 all abiang la kemen ngai mar ki diksim ngem de diksim ki bitnat wai $1 de no unu no ngelam bat unu ngelam usim ki diksim ye ti ru yong tau khna pli jing khang lai ki mi diksim ki her yo ka jing lai lut bat u Jesus ru wan ban plai lut pat ini ila syaset syate mau syale ka boman ni wan ban ai ka jing plai lut da ka jing sya ka jing u halor ka ding phna yang lathit dagador ba kasnam lathit yang ada dagador ba kasnam kasti beneng kong koren kalnong ban riu ku khat khanda arho dagador ba kasnam kamut bamla khendor shu san riu namar kris men bang idang long ki batlot bor kamar kaya ka babiang ulayap ipli ya ki bam riu play lathit ingi dagador ba kasnam ban ulayap ipli hadin lathit ingi plat emingi kabasal kei kabo Jesus Christ ule halo kading pna halo kading pna Jesus Christ ula pendep ya kakam jong kajing penyesuk reconciliation kakam jong kajing penyesuk
ngajuk kan mau pon ngidain kena ngam tip hi elong em ko bolong ngim suara kena ni se don kata kajing ya bi ni ong ya dom ya bi ji kran syu pramarjan pat senam kat hei ni dak kalang muswa ni ya bi pat don ka bani sibna don bani alai teo ban dah se don ki perlok pat apreng jungi ki bolong pedeng ki penilok yang penilok akti yang si akti ni akti kun ni akti kum tu ni ong la elok kemen ya lai it biang tek teng tek setengah di stiu lai bi biang lu kata kadi jinglong jungi kena por ban hang ni ngako apan sim serius u Jesus Christ uwan har kom kitu perlok uwan penilok u sim mi kakti ke jong blai u sim yakti ke jong nong pop ban halo kading pna upenisok ya uni brio bola long nong sun jong blai mdei bu blai sun ni brio blai sun tai ka pop ya nong pop sun upenisok pan halo kading pna la penisok biang ya brio bat blai la pentua ya ka kenro jong ka jing penyaklat katu ka kenro jong ka jing penyaklat bala penyaklat naduk nak pet eden ha ka bau brio la pet no blai kalau don ka kenro jong ka jing peniklat dividing wall ban peniklat yu brio bot blai dari Jesus wan ban pen prapat ya kata ka kenro jong ka jing peniklat da ka jing penisuk reconciliation san room san kat khot ka basipo khat wei namala da menba ngilalong kinong shun la penisuk no yangi bat ublai da ka jing yap ka jong u ti kham tam e shibun haba la penisuk yangi on pen im yangi da kajing im kajing u om tang mola penisuk u ai ru ya kajing im bom jukun u Jesus Christ ulalong kum uta uksiang jong kajing penisuk kidon kibapan kiong ngan long ong uksiang jong kajing penisuk apleng ka sarkar jela bat ki HNLC kidon kibla persyang don dak bari kim dapan kim dakwaan penpau pat ba syak pertai bakin long kiksiang roi nari kikwa bakin wan kin long kum ta kiksiang jong kajing penisuk bakin wan no syakami jong kajing esuk u Jesus Christ ulong kum kiksiang jong kajing penisuk ya brio ya ki aryang mamla ya brio bat ublai ula penla ban wanra ya ublai bat brio sya kata ka reconciliation table kami jong kajing esuk bat hangta halo kading pna open dem ya kajing penisuk kumta klem kading pna mdon jing esuk lanu klem kading pna kanum don kajing esuk apleng jong blai bat ubriu Efesus ar khatsa namar ma u long kajing penisuk jongi ubala pen klem no ya ka kenro pedeng jong kajing penyaklan pen klem no ya ka kenro pedeng jong kajing penyaklan gabasan bat kabakhatdu halo kading pna u Jesus Christ ula shim ya ka kam kum ulang kenya bat kum unong kenya kum ulang kenya bat kum ulang urang ba lengdo ban pendem ya ka kam jong kajing kenya dai halor kading pna bau Jesus Christ ula pendem ya kata ka kam jong kajing kenya sacrificial work ka kam ka pendem halo kading pna ha ka baju pendem ha ka duan da kilang ba lengdo na ka menta ban sat ya ka pop jong nu bat kini kirang ba lengdo na ka por sya ka por ki hapan rung sya ka duan ban ya sat ban pen im ban pen ksan yano Ray Jesus Christ one ban pendem ya kata ka jing sat ha ka duan halo kading pna ba kata mdei bonsin tang sisen kiu halo kading pna tang sisen rung sya ka tok duan jo ka jing ai upendem ya ka jingknya ka batlem ka jingknya ka bakentang bat ka jingknya ka bakrau tam ha ka jingknya don kam ban pom ban penyam yo blang ubatlem ubakut ubanala klem ka no ka jingtho ublairu ula pen kam dalau kun jong u Jesus ubaklem pom bat kam don ka no ka jingbet tingit
hakamet kalong rieng kajing ulah hapan syak ia kani kajing kenya kenang ba kajing kenya kalong ka bakut bat bakan lapan penkut ya kapop kajing itu iba pulis lang ila pulih katu kabenta kitab jong Isaya kalong kabasan pulai kadkot kabasan li basa bosan teter ba nak daw kapop kajing ni ujis Kristus ulah hapan kit ya kata kajing syak pen saja bat kapastunat katu kabenta kadkot kabasan kabangam juklet kajing im kajonga nama ngayo mahat kajing penkia ha kajing im kajonga na kajing pang brain stroke ngayo pang kajing jingstom brain hemorrhage ha arja khatway ngayo kajing penkia bat nganget ketika kamba kajing trai bat babun kimpoi khat syuk banganang long kum ni ha kata kapur ngasyu thu lingkot kamde kita semeni kamdon por syuk ngamla syuk ban yat ngamla syuk ban keren yakti kadiang jonga ka kejak kadiang jonga kala yap lun ngam yu asngau syuk da pi bom ngal do ding do ternem ngam yu asngau syuk nrai blai wa kajing penkia ngayo kajing sumar ni grim ba ngayo kajing penkia bat ngam juklet ya ketu kedkhot ka ba inong pulis dang puli bada kajing James nam jung lapen kia yangi da kajing James nam jung lapen kia yang ai pi lalalon ki bapang ki bastom da kajing James nam ki jong Jesus Christ hakani ka sengi ko menta ka bangi kin ma jing syayap jung lapen kia pi mdai on sapen kia lapen kia mdai ka future tense kadai ka past tense kita puli ka grammar English kamdai ka future tense ka ba on sapen kia andai ka dei ka past tense la dep pen kia in advance halo kading kna ada pen kia lupa yang ai pi ka basa ka dei tamang isukam genti ya kata ka pen kia ka jong try halo kading kna uji squeeze ulah pendem ya kata ka jing kenya da ka jing James nam ka jong namar omla bat pen khun dau bom khun nrai tang do bakut laban benyi upen ban ulapen red yaladi bat sim la ong sim la ang lak sentur kum ikun lang berat balai lam sya kajing peniap sisya sim la ang lak sentur habala syai kesngi Yones iwe at kundai u Yones lai i jisu wan hu balong hakmi kun lang berat jong ublai ubakit no ya kapom jong kaperthei nado na Yones tu Yones nong penaptis ulai ya kajing isna hakapor kabar penaptis Jesus Christ ung hakmi ukhon lang berat jong blai ubakit no ya kapom jong perthei ujisu hawa pendep ya kajing kenya upendep ha kajuk apor kum urang kenya bat kum urang ba lingdo kirang ba lingdo abaki pendep ya kajing kenya ki hapan lek rung man la kapor syakaduan kenya nrai Jesus Christ tang sisrung bat dan kam ban rung bonsin bat kataru syuk daga Islam joki blangi masi hilaban pej Hebrew kalnong ka khandai khat wei khat saw ublai kwa syuk daga Islam joki blangi masi nrai daga Islam ka jong ukhun lang berat ukhut batlem ukhun ba marwei jong kani kajing kenya kadai kajing kenya ka bagantang bat ka badan bortam ban dan kam syuk mandang kenya hadin sasisin pat namala pendep yaka sisin pendep nak benta jong khon beriu baro hak perthei nrai menta tang sisin penpau yau hak bakut kia ya ka ban pendam no ya ka pop dak ka bakenya yaladi kanom don syu kanu ka wei pat kajing kenya ka ban kham khlan ban ya kani kajing kenya ka bau Jesus Christ ula dep ban pendep halo kading kna kini kisan teliki tin kini kisan teliki kam ki bau Jesus Christ ula pendep denak takadau dak kajing kemen dak kajing pho samlki ngalaman ong dak kajing jom uong la pendep it is finished la pendep ki kam kibarin pendep man penim ya khun beriu para bangai kani kadi kesingi ka bakerpang na ka benta jongpi tara balong kesingi ka bakam kerpang su na benta jongno re jongno namla bentem bat kamdei ka bapidon hakani ka jingseng kamdei ka basujar khat wala dang yimbun gir kat ni ndai ka jingdon jongpi we kamdei ka basujar khat kadi ka bublei hi ulah penla ulah penwan ya pi sya kani ka jingseng kam dai tang nawat nakadaw bakadai ke Good Friday ndai ulai don kam ukwa kakat kum kaplan ke cingu baniat hu hanur yakni ke khubor bala pendep ya ke kam jong ke jing penim halo kading phna nak benta jong phi priang you Jesus Christ
IT ho Jesus Christ la pendem nak benda jong pi kidan hang ni bakani la le se kala bandai kesin ka bening kom kiwan jeseng mentau snem kalong ka jing pen empat ma ye pi nang ni sikmat kalong ka jing yalam ka batmai ye pi nang ni sikmat haba pio man ya kani ka kam ka Jesus Christ upendem nak benda jong pi ukwa ba pinyo benta na ka jing syayap jong u halo ka ding pna la pismo ba pilapop la pismo ba kapop ka jong pi ka badon hapo jong pi kalong ka ba la kraw kalong ka ba kraw u Jesus Christ wong wan ka jak ka ding pna don lenti na wei pan dei tang na lo dei tang na ka ding pna dan ka jing wei ka jing wai ka ba thau la kham slem ba kin tien ki khat do dei lenti ban poi sayeng ipa dei na kajat kading pna mdon na wei pat dei tang na kajat kading pna pila bani shem pila bani okma ya kata kajing pelaj kepada Jesus Christ Jesus Christ ula ai kajing pelaj ula ai kajing penim halo kading pna bat ukwa ye pi ba pin yo pat ye kajing im kum ba pi dei ban long kum ba pi long kum ba pi dei ban long pi la da u play u pet yanga kum ngalong ngalong bojot ngalong boduna kibun kipop kijing duna kijing em kujonga nrei upun em yanga namar upet yanga kumbang adi banlong ublei ula thayu khun meriu hakadur kajong uhi hakajing long kajong uhi na takadau kwa bangin long kumta kajing em kujongi kede banlong kumta kumbau la thau hakadur kajong uhi hakajing long kajong uhi Shuaban penkun idani wei kana lengkot ujis wei unong drodor paunam ha kanong ba paris kat unang ya ban dro ban usai smart ban dro kinu gidor ki ipla ban bu ke jingdro ban usa pren ban usa di ban hakata kesngi siteng sngi ya pleng jo kanong ba paris kensan wi ya gadur ya wei breu ba syong harut enti uba jot rathai bala jaing bala japo bala sma pintu jan long shu ulet chau tau bri wong sha yanga bangan roi kadur ka jong me let's see preng ka jingnia bala in roi kadur ka jonga tari ibu budan kam tang ka bam udon kam tang ka pisa bun yo bam ngala jui ki hipis hapor ngapoi hagowa na i tu ki hipis ki badan ki doli ki badan hang tu ki beach hagowa ki bam dan bam shu dan i shu ban bam syukrong halti syukrong hasrong tang menyo bam uniru wap syong tu ban yo bam bat habawan uni artis ban roy kedur jung ung to ya draw la se dakar kom kren jendan to ya draw me ko draw sayanga beliau bam don dor shu Ulajot rathai, bat uni artis udro, bat tang sipang nama dui nong dro bapau nam, bat ben, upenyeng itu ke isel, ke drawing stand, upenyeng itu dro, tang sipang lo adem, bat hadim lo adem ukhot, hot yau tau hipis, uang pet kini kadur ke jong me, uang kini kadur ke jong me, utau hipis uang no it's impossible kam day kadur ke jonga, kam nak long bangan long kum ni. Wong memi i bangadrong klem sei da gawai pan da ka tui ke bangadrong ni klem pat sei da gawai pan kali kani ka dur ka jong me kilai ni a sipang utau pi wong kam de ka jonga bat uni unong dro wong ka de ka jong me wong kumnu kala balong bat uni unong dro wong habanga pet ye me kat bangarang dro when I look at you I see this man habanga pet ye me ngai i yo ni brio Ubriu ubakut, ubriu bariam kijahan ki bakut ki basuba, ubriu babhabriu, tumahan unyu tumahan don shu, shu khap lengkot. Udro ya kadur ke babhabriu ke bakut ke badan buram. But wong kita kitien when I look at you I see this man. But utawi pis wong ulah song tu bakal long serious, kalau shisha. Wong, if it is me, that person, if you see this man, then I'll be like this man from now on. Wong ada mi isisha, bangangalong kum ni ubriu, nang ni syakmat nan kajing
bat ulah kelapa mut ulah im kejing im kabakut hang ta haka nong ba paris dang ta syakmat pi ka ik bang kuat ban ra ling ba kani ka illustration kalau bu blay sempet yang ai pi kumbang ilong rai upet yang i kumbang ide ban long haka buram haka durul ke buram ke jong uhi kumbu la thau kum ta ngin le ki ba khut bat bat pun khut yang ai pi lait tang ke sam ke jong Jesus Christ ban pun wan dur yang ai pi ya kini ke dur ke bejot la thai ni slap thai ke beman la yo pun stiu dur lait tang ke sam ke jong Jesus Christ ban sat ke tho nanga sa tang ke sam Jesus Christ boleh ingkut ku nak minta kini ke kubur, nak minta ke buram jung. Amin. Sngobha ban kerpat is ketri win sngobha ya kaban ai ke jing pen benar. Ngila poi sya kabanta ya kaban sayo ban penwai no ya kan kejing syakri kejing yo blai lingba jong ni janmin. Sa shisien nyamla klam depan pau ya kejing sngongu bat kejing aingu kejing yo blai. Ya kejing donon kat kejong u. Nadu ke basdang jong kan kejing syakri kat hadu bagin sayo ban penwai no ya ka. Ngida sngo kemen namar kan kapor ka bakodot ya ka bau blai ula kran. Lingbau syakri ubakodot ujong. Ya kaban penkan mau, ya ki ya ki bau jisu lale halor ka dingna, lingba jogi ki santali, kimat ya ki bau syakri bakodor, ulawan ra hapadeng jongi lingba jong kani kapor. Bat bakini ki santali kimat ya ki bau syakri bakodor ulawan ra lingba jongi kapor. Kiba keren, kiba peni, ya ka jeng ke jong blai, nakam da jonga bat jong pi, kiba long ki nongpap, kiba jot. Kibal ram. But kalong ru lingba jong kini ki santali ki kapa pen pau ya kata ka jing pen ya nakamenta ka jing em ka jongi bangin yo ya ka jing em ka babam jukun nakamenta kita ki banget bat ki bapediang yo jisu ha ka jing em ka jongki kublai shibun teman san ya kani ka kubor ka ketien ka jong blai ya ka ba pipla ai hapdeng jongi bat ngangai
bakalalong kajing kerku. Nakam ta jongi baro kibas ngau kibas ngap. Bat kibas syak skor. Ya kani kaktin. Kaba bat kaktin. Kaba shisha. Bat wat syak. Bagani kaktin ya kabang ingilayo as ngau limo jan kapor. Baganom long tang bangi syus ngau syus ngap. Yaka. Handangin longru kinong pentrikam yaka. Bat bangin ken mau. Ya kajing it kajong blay. Ya kabaulan le nakam ta jongi. Blay unda kerku ya pitu mamsan. Da kabau ai ya kamat kabakat kabakakran. Un kerkuru ya pi da kabau ai ya kajing start kajing sampang. Papinang la ban troy kum unong syarai jaga balang. Banla ban besar ya ka kenhun kajong blay. Bat bau blay unang pendon kam ya pi. Hakipor baro jong kajing kajong pi. Blay un kerku kerpangru. Nakam ta baro kitu kibla pendam. Ya ki benta ki baper ya ki bla shania happy blay un kerku kerpangru nakam ta jongi baro ki bla yo benta lingba jongi ni jing syakri hakan ni janmet ke bamenta nginmi nang ni da ka jing keman nginmi nang ni da ka jing sok ke jong blay ka ba sensyar ya ka jing start ya ka jing syampang ka jong baro ngin penwai ya kani kajing syakri kajing yo blay da ka bangir wai ya kani kajing wai ka prapway na ka thamai bat prap sound na ka kamrem prapway na ka thamai bat prap sound na ka kamrem pada din blakut jong ni kajing wai na sngoba ban katpat i pastor jongi i reverend pimolong bin sngoba ya ka ban bukti ho blay na kam da ki AK baro ya ka bangi ngelayo ban pendam bat ha ka kapor bin pelat yangi da kajing kerku bat penwai Hajan dingkna jong mitrai wa baem kayaitun jingma yunong pap paswai nalum kalbri yaitun kumtu bro sound ligit khon ringkat berke chorus ke jingruai ke propway but prop sound ke bakamrem
hadu men sim ngakan shem jing suk jai bat jing men hajan ding nangan yai a dangets kem bat germen tang huji suba laya yang aban ai ching men hadikna long kapuram yanga hadu men sim ngakan shem jing suk jai bat jing men. Tengin ya wai. Ni aingu ya mai ublai bot khapa chungi ubah mneng. Ya ka baman kat bat ngi nadu ka bastang jung ngi jing syakri bat hadu ka ngi kapor ka bangin sayo bangin panuai no. Isne au ublai ban kerkhui ki ban tabaro ya ka bangin liyo an pandam. Nadu ka bangi puli ka ktian nga jome. Ka jing rwaya ro ya ka kerteng nga jome. Bat kumjur ka konrat ya ka bangin liyo sngau ya ka khobor na ktian nga jome. Isne ban kerkhu ka konrat. Bakini ka baro ka jing pandam kin long kum ki jing ubi. Iban kiusat akhmat ka khet ka jing isne ka jome. Sengawi ka jingkar pahat ka jungi aw beli lemah jeneng apor. Damap iki pop ka jungi. Namangi dawangi pan kini baro haka kerteng ka jong Jesus ba utrai. Baru utrai una kami itu hap deng jonga bat jong me. Habangi medan mark parlok hi. Rengkat bat ka jingi ba ka jong beli ku pa. Ka jing ayai ka jong Jesus ba utrai lemah ka jingi selak ka jong mutsi makon. Kini kilai ki bilang kitan rai ba ka jingkar ku hawai beli ki lorengkan. Bala ka senior si society. Kilor karu bat ki wai pat ki senior si society bat ki jing seng samla ki badan negari bat keleng satla kapot hai lemru bat ki runget ke jome nadu menta bat syadu ki bam syukur. Amen.